kat shabangi phai haga jingim jongi kum ki khasi la itho ya khasi la kilai jat ki jilong jong kita kilai jat ki jilong jong khasi ki de kilai tili ki es ki jilong bakar pang jong khasi khamtam haga jingire barka kampisa la jukhot ya khasi ba ulong ba shalak haga ten english la ong you that he is smart kumta la ban ong kata ka jing itho ka banang kong jong khasi ka de ka es ka banang kong smart ba khasi ulong ba start but bashalak kakan mau si sen men hagapor kabangan hi kai school but hagatakas ngai kai ya kita kana kibitang Andrew news nem karta but ngakali na kita kana school hangta phikwa panlong ayu anda plarang ba but hagatakapor ngakhot ya wei ukhana man wan shakhmat man bataya kas class ka ka ba ukwa panlong anda ularang ba bat uta ukhana ubadang news nem karta ujubab kumne ba anda ngalarang ba nganlong ubriu barus pa ba nganlong ukror pati wo ngan thet laispa sanpu hendro tili kali ngan ya ko wei chisgi ngan shna khat art li ki ying khat art li ki shnong bat kan sa ko wei shibnai bar kumta ter ula patai ya kita ke jingkwa ju ba unlong enda ularang ba hadin anta nga ong yo taw khana nga khlem ong yeme ba men bataya ke ese ba me kwa banlong ayu andalarang ba bar kumta nga pha shong yo taw khana nga khotpat da ko wei ka kan the ka ba ka ju klasi ngakot eka to yetho inga tang haki lain phikwa banlong ayu anda plarang ba dani anda phila he la sat bat kata ka khna ka phai shau taw shunrang ka ong ngakwa banlong ulok jong te I want to be his wife ko pi un kamai utaw shunrang bat kan yo maka ya kata ka spa jong barakhoj kata ka de ke jing start jong khasi jongi manchwa ki khasi jongi kumlong ki ba start kum ki long menta kat sabab hi phai ki don ki khasi ki don ki doctor ki engineer ki biotech ki nurse ki architect ki scientist wat la ka ri bat ka jai bendru jongi kadang sadin bha Henry ki biru jongi kilana kiu kadang mi ke si ki por berkata ka de ka jing itho ka banang kong jong khasi jongi ba ulong ubastat wat la khasi jongi ulong ubaduk Henry ngim jio i ba udo jimbam namar ba ulong ubastat ka jinglong ka ba ar ka bangi itho ya khasi jongi ka de uta us uba ar bat uta ulong ka jinglong ba kunai jong ten english ka ong that he is sparing ka jing ruspa jong khasi jongi om da ka jingyo Henry ka jing ruspa jong khasi ka long da ka jing kunai ka jing nang jong ban kunai ha baro kiliang bat phitip ki banang ban kunai ki de ki kenthe hayeng bat de na kata kata men ha kane ha ka por ba demonetization jong India ki long ki mi ki shem jing ba ki kendo ba ka jing namar hayeng ki don bon ki pisa kila bo kila pelang kila kunai ba ya ki pisa bat de na kata kata ki kendo jing ba berkata ka de ki jing itho jong khasi bo long uba kunai ukhasi jongi ulong uta uba enda la lut ka shampoo unthe la ko bat unthe la khompong ukunru ya kata ka bilor shampoo tat hadu kasbo ka ba khaddu ba mi na kata ka shampoo ukhasi ulong uta uba enda la lut ka colgate un khonyon shirum chaneng bat ukolan ya kata ka colgate bat haka ba khaddu kana mi shu un od arlang khot ya kata ka colgate bat uthe la ka shubin hangta uta udi ukhasi ulong uta uba haba uthe ya ka sopti un phong ya ka tang hagi occasionally but andala khamslem un phong ya ka man kaski but haba ka pay tliu ustang man phong ya ka hayeng dani u phong ya ka man met but haba kam long shu man met ro un thep ya ka haborti un khroj bar ko but un pan khoi ya ka yeng jong kata ka de ka jing itho jong khasi us ubanang kong u de smart u khasi jongi ulong u bastard us uba ar u khasi jongi ulong u sparing banang man kunai ya kino kitiar bar kita ki de ki artli ki s ki bangi itho ya khasi us banang kong kapen i ba ulong smart but s bar kapen i ba ulong sparing ulong bastard but ubanang ban kunai nangta ka jing itho ka balai jong u khasi ka long ba ulong wa penlut put spending ki ong haktin english menta habangi phai sha u khasi jongi ka pankhana umdan tamba thik ubat ya gane ka stupid phone ka smartphone ka pisa ban thit khawi ki khon umdon tamba thik hapata urung man ka janme ka iphone ani ka ba shangdor khalo shilak shiteng thik uthit ani ki kpat man jongi kim yos ngau shapang ka phone kat ba ki khon jongi par ki bat ya ka phone ka ba shangdor shilak shiteng ka jaga ban parking ya ka kali umdon tamba ka kali udon kai kane ka jing penut be uwei ubriu man hagane uya tho pitip katnu pelut tangka sapti tho jongka kenthe shipholak tangka bat hakata ka jingi tho jongi pat upulut dagi phokro tangba kata ka jingi tho jongi pat kanne tang sansnen hadin katto katne kila divorce bat kata ka de ka slogan jongkane ka juk ka babanta love at first sight and divorce at first point ki khon kimpat yo tangba kata ka jingi tho jongi pat kalakut wei khona ukuli pa kat no
no phi penlut haka jingi tho jong phi ukpa u ye thu hau khon ngarang siu me do mentaru ke ai kane ka spending capacity jong khasi kanang kiu bar kini ki de ki lai tili ki es ki bangi tho ya khasi hatu kini ki de ki jingi tho jong khasi jongi bo long u start bo long ba shalak bo long ma kunai ulong ma penlut phut phai shaka jing nang jing start tiếp tục phai shaka jing kunai tiếp tục phai shaka jing penlut tiếp tục he is smart he is sparing he is spending hatu ka ne de jing itho jong khasi kumno phini itho ya khasi kumno ani tho ya phi kumno an itho ya nga lada phi phai shaka asam phikan mau ya ke phikan mau yo raino ukandat phai shaka mumbai phikan mau ya ke ka jing tu ka jing them phin phai shaka bihar phikan mau ya ke ka corruption phin phai shaka goa phikan mau ya ke phikan mau ya ka beach phai shaka kashmir phikan mau ya ke kan mau ya ka terrorist ke eken habangi phai shaka khasi ke eki kan mau hatu ba ulong ba start ba ulong ba kunai ba ulong ba plut phut hatu ka ne ka de jing itho jong khasi ka ai kata ken ka specialty jong khasi jongi phai shakiri ba pher jong ka parthe kidan la ka jong ka specialty jongi America liberty Germany punctuality Japan technology Middle East ko umpanyang khasi jongi pat ka ai kata ka specialty ka bang itho yo khasi badai nakata daw ki khot yo khasi man handai ba ulong ubriu tiplay kata ken ka specialties jong khasi jongi kari khasi jongi kadon la ka jong ka specialties kata ka de ka jing ai jaj shaki kan thai hapar the bar ka we amdon ki ba ai jaj shaki kan thai lai tang hari khasi jongi bat ngas ngau sarong ya kane Henry kini ki bru hakini ki juk menta ki persama bentuk ya kane ka specialties jong khasi jongi balai ingin penbuat tenang ya ke ke baki we ki le kari jongi la tip ya ka kum kari tip bru tip play balai pin penduk ya ke ba uman handai jongi ola ai hangi ladang indo ya kane ke haka jigem jongi ngila do ya kata culture jongi sha ke borom jongi kini kin jalu baro bar kane ke kata ka specialties jong phi jonga bat ladangi ya ka sha ken kalawe jong ka jai benru jongi ya kari jong khasi man handai laju khot ya ka kum kari tip riu tip play tip kur tip kha bar kane ke jing itho ka basau ya ka jinglong jong khasi jongi bat ngan ai karta ya ka do es ubasau spirituality bat haswa bangan betang ya kane ngatip bon ki ban sakenno ya nga om lele ya kata ya ka ka bangade bangkren ngan keren benta bar kane ka jing shisha bar kala de ka poringi ban keren ya kane ka benta ngim de shu ban set holiday nama ladangi set holiday kane kan sakalabi barkan bamdo yangi suki pasuki hatu pilaradi ban sengap ya kane sengap habang ngaong hang ne spirituality ka jinglong ka bakken jaman sim tipriu tiple kalong beyond Christianity kalong beyond nyamtre kalong beyond kiniam baro kibadan haka perthai bat ka kebadan kami ngi kalong bangim de ban keno iwe ya iwe kat ni nga hikai barkat ni nga sha hikai ngam jukono ya kaniam Henry ngashikuno ya ka jing sniu kane ka jing tipriu tiple ka hikayangi balangi syong haga Lamborghini nengin syong haga Alto 800 kalenti kalong kaju kam syemut bahaba syong da ka Lamborghini kasurokan sakala lene kan sabhakum to lafi ya kran da ka iPhone lane da ka Nokia prit gitu kibru ka bafikran kilong kumju syemut balada fikran da ka iPhone pin on directly hello Bill Gates kumno pilong kata kam laban long lafi deng ya ki baji ki batator kum ka quartz ka fast track lane fi deng ya ki baji ki baram kum ko Rolex ko Omega ka Redo ka por ka ne kumju phim yo extra shi second ro da ka bathet da ki baji ki baram dor kum ka Redo lane kam khate ye pi shi second la fi deng da ka baji ki batator ka quartz lane ka fast track ro la pi sa ha ga ying trap ka barit ka bashi kamera lane ha ga ying building ka bashi phawmala ki bru ki badan rangkat bat phi ki ne kumju kam syemut bahaba pisa da ka ying thamai phin wat da ka lok thamai kane ka jing ti bru ti play ka hikayangi ka kali ka bangi syong kampen kala ya usurok ka bangi yat Henry kumong yat kata ka long ka badan kam ka kali ka bangi syong kampen kala ya ka thong lani ya ka destination jongi ka jing ti bru ti play ka hikayangi om ka phone Henry ki kinten ki bangi badan kam ban kren ha ka phone kata ka long ka badan kam ka jing ti bru ti play ka hikayangi om ka baji Henry ka hikayangi kumno bangin badan kam ya ka por jong ka baji ka jing ti bru ti play ka hikayangi om ya ka yeng Henry ya ka long yeng ka bangi don ka jing ya de jongi bar ki to ki bru ki badan hapo jong yeng ni focus than ya ka kali hadu mangila klet ya ka jiyat nanti ni fokus than ha ka phone hadu bangiklet ya ka jingkran lengba ka phone ni fokus than ya ka baji hadu bangilaklet ya ka por
ni fokus than ya ka yeng hadu pangilaklat ya kita ki bahai yeng jongi kane ka jing tip bru tip le ka hikayangi kane ka jing don jing em ka long ka kenjamet a materialistic ka jing kwa jongi bandon khambon ber khambon ya kini ki aka henry kane ka jing tip bru tip le ka hikayangi pangin im khambon kan bangi fokus than ha kita ka jing don jing em jongi hadu pangilaklat ya kita ka jing im bat ladang ngin le ayu ken ya kita ka jing don ngalaju yoi bon ki bru ki bayam ha ke kali ki baremdor ngalaju yoi bon ke ying ke bahe kat bakalong ying jong ki pat kapai ngalaju yoi bon ki biru ki bayamai bat lempat ya ke phone ke baramdor henry ke ne ke jing tip biru tip ble jong i pat ke hikayangi bangin im khambon ban ya ke bangin don khambon ngambishni ya ke jing don jong phi henry hakata ka proses jong kata ka jing don jong phi phiklet ken ya kata ka jing don kam jong ka jing im tangba hagane ka perthai thamai ka bangai imenta a modern world ni kwa ban yo tat haduk bangila klat ban im ngade ban im ban experience ya kata ka jingdon jonga te na kata ka daw kane ka jinglong jong kane ka ri khasi jongi ka hikayangi ya kata ka jinglong akor tipriu tiple ka buram ya ki bahalor ka jingsneng jong ki temben ka kham kharau ban ya ki nu ka jingsneng ki badan hasla jong ni ka perthai kat nungut na plan jong phi ki bala ju shong aeroplane ki ong ba ka take off bat ka landing jong ka flight kam shong ha ka kti jong pilot ki pilot ki shunya ya ka plane tamba kimla ban control ya ka take off bat ka landing jong ka flight bat hateng khapor ba ka her hasun ka don kata ka turbulence ka jinghi jong ka flight ya ka taru ngimla ban control bat dei na kata kataw ki ju pha ding seat belt ha ka por ba ka take off bat ha ka por ba ka landing ka flight kane ka jing her bat ka jing here jong ka flight ka represent ya ka jing im bat ka jing yap jong ubriu kane ka take off ka represent ya ka jing kha kat ba ka landing ka represent ya ka jing yap bat ha ba ka flight ka her hasun ka wan kata ka turbulence ka represent ya ka jing ka ba wan ha ka jing im jong ubriu kumbah kata ka take off kamdon ha ka khti jongi kamdon ha ka khti jong pilot ha ka jok rukomru kata ka jing kha ka bot kamdon ha ka khti jongi omdon manu ru ubriu ula banjit ya kata ka jing im jong umla banjit ba ha ka te ka yengan im umla ban ong bangan long ukhon jong te ubriu lada ka long kum ta te par khoi kin jit ya ka ying ka bala ruspa lupa bat kumbah ha ka por landing ngimla ban control ya ka flight ha ka jok rukomru ngimla ban control ya ka jing yap ya ka dead ka jing im bat ka jing yap kamdon ha ka khti jongi bat ha ka por ba ka ni ka flight ka her hasun ka jing khi ka turbulence ka wan ha ka ni ka flight ya ka taru ngimla ban control bat kata ka turbulence ka represent ya kata ka jing ki ba wan ha ka jing im jongi ka bangimla ban control henry ka choice ka jing jit jong phi kata ka don ha ka control jong phi don ki ba jit ban thia ha po jong ka flight don ki ba jit ban pulikot don ki ba jit ban bam bandi bat kumta ter it's your choice ka jing im bot a letter B bat ka jing yap dead a letter D bat habdeng jong kata ka B bat udi udan utak C ubagi khot choice kadi ka choice jong phi kadi ka jing jit jong phi la phin thia hapo jong ka flight la phin pendon kam ya ka phone la phin bam phin D nei phin le a it's your choice ngakan mau sisin don ka we ka temen rupu san snem karta bat ka don ka khon ksiu ka ba ar pu san snem karta ti haman laki por badan bayat ho ha family jongki lene haki bahajan yeng jan sem jongki kani ka temen ka julai hakani ka khon ksiu jongka bat ka ong next te ka banta jongpi next sapi mo kumta shi kumta man laki por hadu bakani ka khon ksiu kala thai bakani ka mei ka pakan mau ship kan mau ya ka bakani ye thok loi tila jia hakawe ka singi don bayap ha yeng jongki bat kani ka khon ksiu ka lech hagani ka mei jong ka bat ka next jong phi hato phila ban control ya ka jiyap phimla ban control ya ka jiyap kane ka dei ka banta jong ka jing im jongi lada ka flight ka hair ka dei hero ban here if there is a take off there should be a landing ne video sngo ba ka flight ka hair sa kam jo here shu chapo kum jo ru ka jing im jongi ki biru habangi im ngidi ban yap bar kata ka long compulsory ngimla ban like na kata lada khaya phi haka jingyam kam dei ka jimbakla jampi henry lada phi yap da ka jingyam kata ka dei ka jimbakla jampi lada khaya phi ban long ubaduk kam dei ka jimbakla jampi henry lada phi yap kum ubaduk kata ka dei ka jimbakla jampi it's your choice jet ma phi yakani ka jingyam ka wan hi haka jim jong ubru henry ka jingur khipat ka long pi haban shna ka jingyam ka dei automatic henry ka jingur khipat ka dei ka choice jampi ka wei ka kenthe ka lech ban shim dawai na ka wei ka doktor bat kata ka doktor ka ong are last time phi ong ba phi thakli mentapat phi snau kumno kata ka kenthe ka ong ya kata ka doktor ta ujung thakli jonga ulai training shabar shno
kata ka jing thak le kan wan ha ga jing jong phi tang ba kata ka choice phi jet ka shong ha phi pat hato phi ju dom ha ga jing jong phi uwei ushan rang ukali ya ka lok jong kumno phi la ban control ya ka jing dom jong phi wat habang dom ye phi wat habang ama ye phi phim ju ban phai khatin phi le kumno bat kata ka kan the ka ju ba habang dom ngal lek ban pung khoi ya ka toilet uta ushan rang u dap da ka jing phalla da jing thaba kumno kata ka la ban long kan dan jing ede ayu bat ka jing pung khoi toilet jong phi bat ka jing dom jong kumno kata ka jing pung khoi ya ka toilet ka la ban panja ya ka jing dom jong phi bat kata ka the ka ju ba bat banga pandon kam da usup net jong phi ban pung khoi ya ka toilet khnang bala Simon step la fi shup net pin yo ya ka special effect ngan ong phi ka wei ka jing dom ka wan automatically ha ka jing im jangi tang ba ka jing jai jai ka long ka choice jong phi ban perta ban mai ban kren kren snyu ki long automatically Henry ban long ba jai jai ka long ka choice jong phi to phi tip ba ha ka por ba phi dom ka jingmut jing prakhat jong phi ka ya step ban yo thli jong phi dei nakata ka daw ngim la ban control ya thli jongi bat ngim tip ka ei ka bangi kren ka shumi la ka mi ha ka shin tur jongi kanai ka dei ka jing it ho jong khasi ngan sawan ra ya ka part 2 jong kanai ki video stay tuned blay ongkor khoi phi